Haba pai shikaktian kasi jangi. Kalong kaktian kaba jeliu ki jingmut. Bat kaba ban shem panglut ia ke jingmut bapura jangka. Bat ngidon ru ia ki gintin ki ba ban sengotu bat shem pang. Menta hang ne ngakwa ban wan ra kato kat ne. Ki gintin bat ke jingmut. Bat kita ki gintin lese ki babuan nangi ngim juk hampen don kam sadia. Bat ka shem ching ru bangin sengotu ia ke jingmut bapura jangka. Rai menta hang ne. Nginya pai kato kat ne. Ki gintin ki ba syong nong rem. Bat ki badan ke jingmut ke ba syai. Kat kum ke jing thok ki nong thok kasi hendai. Ki bala thok benya pha. Ka wei ni ki gintin hang ne ka bangakwa banwan rak. Kalong henyo trap henyo skum. Kat kum ke jing batai laong. Ki henyo trap ka thawi kita ki henyo rempai. Ki ba wan syong rap ningkong syaka perthai. Men ba ki klat piao na jerang. Ki ong men shua ki don kat riu ben riu ha beneng. Hen rei ndai ki sa. Bat henyo ki hiar no syaka perthai. Na ki ne lakhat kita ki henyo trap. Pasaroi sapar ukun ben riu satlat ka perthai. Kata kalong kat kum ke jinget ukun kasi kara. Kawai pat ka gentin kalong batemon lane batesi. Kabamut ide il senrai pengat hir il bajam babe alor lum ki bakhoj bha kriang ha kapor syai jong ka beneng. Kawai pat ka gentin kalong kendai pateng nyamra. Kane pat ka thau ya kita ki kendai kardan ne ki kendai skit ki jingpen shitom ya ka mensium uno uriu baman la ban ong ya ka dujab bat ki khat ru ya ka nurak ka ksau ya ka kardan ka basyapo tam jong ka kendai pateng nyamra. Kawai pat ka kentin kalong bai men rain khmat. Kane ka thau ya ka dor badawa namar ka jingpen khen ya la ka ktin sa skular lane ka jing ya kut. Ha ka jing ya poi kha poi man lane ha gino ki benta. Bat ka deiru ka jingpen le ran hakmat upai ba. Kawai pat ka kentin kalong ba rendang. Kane pat ka thau ka ba yap li. Ban IT ya la ka jing na ka benta wei. Kawai pat ka kentin kalong bujai. Ka kentin bujai ka thau ka jing ai ne jing sam sngopha. Ka ba ya keren ya pen da ki ktin ki ba jem. Bat ki ba pen ya ka donot. Kawai pat ka kentin kalong shikrum ka beneng. Kane ka thau ka ba mut baro shi perthai. Uben riu shi telop lana shi sni ka perthai. Kawai pat ka kentin kalong syong pra syong syang. Kane ka thau ya ki ba temen slam hadu banda syong haki saruyang. Bat ban bam satang da kakai bat ka jing bam ki ba jam. Kawai pat ka kentin kalong mensu sentiau. Kane ka thau ya ki beriu ki ba pena ka ktien ka telik. Ban penyalu lane penyalu samla. Bat ka ba penyo laga nong sngi. Namar kata ka kam penyalu samla jongki. Kawai pat ka kentin kalong nai kat sao senya. Kane ka thau ya ubenai ubala dapat pelun pha ka khamat. Bat ka thau ru ya ubriu ubala biang por pha. Pan lech sying ki briu. Bat ka thau ru ya ubriu uba bahadur pha briu. Ya kum uta ubriu ubala biang karta bat ubadan la ka dur kadar ka main rang ba. Ki khot unai kat sao senya.